I Pastor Jungi, Reverend Ellen Score, ki teman besan, ki dekat komiti balang, ki long kme, long kpa, parlok samla, ladedon ki heb ki barit, kum ke balang Presbyterian Mauro, ngi pediang sobhai pi, syakini ke jinge seng juga balang, ye pi ki bakmi, ki bayi osngau leng baka YouTube channel juga balang Presbyterian Mauro, ngi pediang sobhai piru, syakini ke jinge seng. Tu bleun kurkhui kini ke jing syakri ke jungi u, I nong yalam ya ke jiaseng bari nong kren ya ke digesngi di Pastor Reverend Ellen Score idei pastor jongga balang Presbyterian Pokse kidan arngut ki pastor jongga balang Pokse ilong uwei ki pada kejuk kopor ilong ru chairman jongga Laim Kra district di ka yeng ke jong imei pa jong I kalong hang ni hamoro hi bat ki jiawan jiaseng gumtu na kopor bat hagani gesngi pastor la senranda I pa jong I henmen jong I bat ubleu nang kurkhui pi pastor I pediang sobhai pi syakabalang mauro ke jong I bat ubleu nang kurkhu ya ke jing syakri ke jong pi ya ke yeng ke sem ke jong pi bat ubleu nang kurkhui ke ni ke jeseng ke pin yalam bat pin besar ke khtien ke jong ublei nam takaburam ke jong o amen. Tok ubleu shubun ya I Reverend Lendan Suim Ibala penithu yang akan ikopor, lingba akan ikasngi, hakaba kadon akan program kejonga, hakabalang kejong pine pop, balang mauro, hakaba ngadon akan ikapentah hakaba kraw, mana akan ijeslon keketian kejong ublei. Tim tajong fika balang hi hangni borok kawai, nuri Reverend Lendan Suim, ki teman besan, ki hot committee balang. Ipi ki long kpa ki long kami kesamla per khabrit ki bayit na kaliang ko jonga ne ka klip mat na priang sobhai pi shan ke jeseng hakane ka no phai sgi hakarteng bathyang tam ka karteng ka barang bertam ka jong tribe nok nim jugi Jesus Christ dia shaw ya chaprang mani Jesus Christ jungi yoble to ni phasha shoble hakajing duai ko kpa jongi ubahab neng Ibu ti ini kapor ke berangsa, agak jalan belai ke jang me, tusham ti musim kuat hiu jang me, barang itu ada ingin sependap hilang bahkan opai sengi jang kan ke kentah, kan long ke jang kerku ini iwe, shim ti ini kapor berangsa nang ipan, hakerteng ke jang menjadi Jesus Christ, amen. Tongin ya beteng ke jang ruai ke bah shispa Sopuar, Shispa Sopuar, ada kening seyok pat yaka jeng polis dang bat doai banyak selok kikur hautrai uhukum ukres bakin it klamwai kejeng long shitli kikun jongoble kapenpau kaburam ukres ha berthei borok ketuki dekat kejeng rai kepa Shispa Sopuar. Ya selok ikor hautrai uhukum ukrespa yen iklem wai kajing long shiteli ikon jong ublei kapen pau kaburam ukres hapertei do penlong yangikum dabalang baseng hadurjong ilaingun hauwei haneng kajing ya long kawe kabalang babha kaplaya kibriwa you Christ me
lapa kabalang shitelim kayo kaborblay banyeng ha katuma banjop kapertay kakot ya uben rim sha jing jot blaham kalam sha ka jing im ujisu laya ngan pulien naka sam kaba shispa kaba ongkum ni tu yakan ut sngot tenat yo trai phi ka perthei baro tu shakri yo trai da ka jinkmen tu wana khmat jong u da ka jingrwai tu tip bau trai long u ble long ma u bala thau yangi bat ngi long ki jong u ngi long ki brio jong u bat ki lang brot ka chaka phlang jong u turung sak khardop jong u bat ka jing aingu bat chaka phlau jong u da ka jing jero tu aingu bat tu kur khu ya kerteng jong u na bau trai u long u babha ka jing isnei jong u ka ne bom jukut bat ka jing shisha jong u pateng la pateng benrio to ni pashu ble ha ka jing duai ku khpa jongi ubah pning kum ne pat kum ki khon ki jong me nyawan kum ne ha ka ni ka ying bu khoi ka jong me hakan ka sngi ka ba kraw ka ba kentang ka sngi ka ba melabo yangi kum ki khon ki jong me mangin shakri bat mangin mane yame kum ni nyai ngoi me ko tribe 8 namanta ka jelam blai ka jong me bagi jikru blai ka jong jim ka jongi ro ki ba halaka sgi ban nget bang yelong kum ni ka mangilong manta dere ka jingai e ka ji isnei blai ka jong me nyai ngoi me ba me kur khui ngi hakikam ki jam ki jongi ki ba halakaski me kur khu ba me ari ngi ki jiko jingkha kumni bat kham down me kur khu ngi haki eke ki ba kinja mensim bat kumni ko patlang jong me pat ngi yo sngo ka sur ka jong me ba me khot ngi hakan ka ski mangin wan kintiu borom ya ka kerteng ka ba kraw ka jong me ba mangin shakri ba mangin mane me kumni ko trabi it nyai ngoi me ba menang ai ngi yani ka lat ka buk ser ko kum kani mangin kieu skiyeng ka jam ka jing lat lot klem ki jing penwet ki jing penthut nang ni ki bor jong kani ka perthei bat kham tam ka ba ngi don kum ni ngi dwai ba men shimti ngi i wei pi wei ba men rap ngi min klat no ngi ta ki ki kam jong kani ka perthei bat kham tam ko trap it ba ka jing pet ka jongi kan long tang sham me hi bat kham tam ro habang yom ni slok kum ni kum ki khon ki jong me ni dwai ban ki banta barop ngin sapendap hi ha kan ni ka por ka rang sa kan long ka jing kar khu yangi i wei pi wei bagi damen kar khu ni ki banta barop ngin sapendap kum ni habang la yop ni rwai lang hoi ngin ni pule na kting ka jong me ngin ni slok lang lemba kan ni ka ktien ka jong me ban ngi dwai ro ba ki ke bangi ngin pendap ha kan ni ka khlemat kan long ka jingkar khu ka kraw ngi yoi pi wei ba ngin mi ban kan gi yeng ka jang me kom kita ki jing tha ko thamai ki jang me kum de pan ngi sngo gon ma ka balang join ha po balang mauro ya bangi ju i ko trap e ma jukar khu ki kum ne na ka we ka sen jam shakawe pat ka balang kala roi ki bubun benta ha jing shakri ki jong ki yame ban ngai ngo na do ka komenti balang ka pek ka khnik ba panya ki kam ju ka balang ka bun sertap hi la ka jalam blai ka jang me kar khu na di pastor in charge ki tamam san ki hot komenti balang
kini ga jing start black jo kuno penya pentelon ka kam ka jong me kum ni hi nakawai ka sen jam shakawai pat kor khoi palang jo ka balang jong me ro hang ni ko tribe e nor kini kla san ki rang ba ki long pa ki long ka sanna gi hybrid yalam ro ki tesoi ki pelat ki ni ke musneu jong ni ka parthe ai ki jing shaman sen ka bhala ka sngi bagen khamjan shme ke nang wat ro ya ka mon ka jong me ba shishno ki dan ko tribe e la ki dan ka jing pule ki kam ki jam ki jong ki ro kini ai wat ka mon ka ba khoi ka jong me doi men kor khoi ka balang ka jong ro hang ni ki jing shakri ki ba man la ka sngi jong ka balang hi ki kam ka ba ki yo ba ne te ba ne slok para vange ki kam mission jong ka balang ba kita terkam ki ba fair ha ba ki den pentlon ro ka jaseng ken thai jaseng samla jaseng khna jaseng ying dong ba ki berik program ki ba fair ki so yo ko tribe ye na ka we ka tayo shakawai pat mangi doi ni ki ki tre ki pendap ki shakri me ki da long shak we shit ham ka me he mi alam sim ko jong me hi na ka we ka sen jam shakawai pat ban ngi doi da man ta ki rempe yang kristan jo ka balang ni po mauro ba me men yalam ka we rempe yang kristan kalong ka yeng ka scam ha me hi molong mau siang ba scam kuma ngi ya da kan perthai ka ba ka ba klan ka ba mutlab kira shibon ki jingkai ki ba bakla ki shibon ni ki bor jang ki perthai ki ba persang ban pen khlem ya ki yeng ki sam ki jongi ringi roi ka jinga da ka jong me hi ka jalam play ka jong me but khamta men say na ki yeng kristan ka balang ka jong me hang ni ki khon ki men kit aba kam jong ka balang ma ki manage ka perthai ro shub kut hi jong ka perthai malong ki ta ki shakri bat ki sakhi ki jong me yonan boti na man ki parabang jong ka balang ko trabi bam dan hane klem mat ro ki yole se ki dan Berjing pang justam, hakiin kisam barik hospital. Hanyam tepi kerteng kerja kering tepat bame, metep iki, berngi duai bame ni cuma kerpang iki, men penkia iki, men tahu thamai pada iki, lengma kerja alinti kerjongki. Yose kidan ni para bangke jangka balang ki badan haki iki ki jingsakan oi jangan ke perthai. Ki bamuan jeseng ki bamikit apa kam kerjong me. Ridan ta jong kir man isnai ban jong kerpang men keren ki men tahu thamai pada ki bekila man long pat kita ki khon bagi shakri hi ki jong me yawan man boti sechisen pat ka balang jong hang ne man kor khu ke jalan ti ka jong ki man la ka sui bar kham tam kum ka balang hang ne kena la man long ka jing shai nak banta ka snong ka thau ki em lang bar ka salang bar kham tam ka balang ro kenang la ban pentlon manang penyar shu ya ka hima ka jong me hakani ka sla par thai bar kham tam ro ba ke ba kirang de benya leng ba kalong ka jalam blay ka jong me kham tam ken mat pat ya ka jukrup kan jam sem ka jong me hi baro kisngi ki barang sa ha ka jing em ki jong ki yawan boti ina ka pok barang sa hi yalam mat kurku ina ke banta baro ngin si on pendep hi leman ka jaseng ha ka ne ka por namangi pan kerteng ka jon pim jingi Jesus Christ amen tong yam pendep shi kam jong ka balang Hakni ka por ngi ban lum ki jiango hadim la lum ki jiango ngagar pat ya Mr. W Rani khot kom ti balang ba in saduai pen kentang ya ki jiango ton di tuai ko boram mak jingero along shemi bulai badap ya ka baneng sitrang ba khanduk shatbian ko bangi kun ibri milong ki jing thau ki jongmi mat milong nong thau yang ki met bet ki men sim ablai melong trai kabalang try ka kam kin ablay kum ta kin ablay nga ai ngu kin ablay malapala ingi kin ablay kum ki khun ki jongmi kin ablay apeng ki jingem ki batalot ka ablay mangila sa sin pat ban runga ki yeng ka bakan tang ki jongmi kin ablay mani osngui ka khubor ki jingkan em ki jongmi kin ablay ki balong ki jing bam ki bajing kin jam sim ki khot ya ki met ki jongi kin ablay ya man sim kin ablay dorang kat mami kin ablay ya kan ka por kin ablay ha kan ka por kin ablay dorang kat kin ablay nam tau shakri jongmi kin ablay uban sam yak banta kan ka por kin ablay baki ki kin tien kin ablay ki bami na u kin ablay kin dalong sisa kita ki jingbam ka jam sim ya ka jing em ka jongi kin ablay maminda karku kin ablay dorang kat ki balang keleng sadong saport thai kin ablay ibadami ro khot karpa ki teng ki jongmi karku mame ki kin ablay makam juru ini jing ai barit kin ablay jongi kin ablay walai long tangi barit kin ablay henrai menya pen kentang kin ablay hakaban pen yari kin ablay hakajing yadai ba kam ke jongme men karkui ki kin ablay
Katong Jisu ngadwai. Amen. To showing push kwe bat kabanta. Mungkin asal ni khubor nak ketian kacang oplay. Ini senang ni ruai sup kacang ruai kapa. Shispa sanpo. Shispa sanpo. Ialah kebalang tupen kuat. Atrai ubah donbor. Ben baptis thamai dagading. Ben li rukat kayor. Barok itu ki dekat kacang ruai kapa. Shispa sanpo. Ialah kabalang tu benkut atrai ubah donbor ben baptis temai da gading penlerukan kayo wat ai kan shanya ha gado wan shakan you bertei ai bahkan san kan roy rudi dabor kajing ai jing shishabat kahon kan ben kabu rom spam wat charging stand baken jabril kabu rom blekan lem tiarya pom tanka jingeng ban wan lamu mensim mungkin roding to ai kin kerjing unong Tokan ni klemat ke pemerintah yang kemudian pedeng jongpi ban aingo e yuble baula penla enga kemudian yang ngasasisen ban yang pedeng jongpi kemudian ban ai yaka cek selok naga ketien ke jongle hakapam kapalang lakan mau yang ai bantap yang akum ni akan ni por ke pemerintah hakabang yang rukum ni akan ni por kum u nongwei andre ngadan kata kajeng sung sngan apreng jongpi kita shibon kiba nga itu itau bah tika yeng ka jong imei pa jong ade yang ni apa mau ro hi apa mau lendab bat ngala judan benta Manuan kabalang jong pi kipa bon sin program jong kabalang program jong ka jaseng somla bat khaddo nglawan hakatu kapor jong ka klam arajar arpho hakaba ngaledan benta ban kren lingba kotu ka online worship service lingba ke YouTube channel jong kabalang ka jong pi Bat kumni hadian riusnam dan bat kumni sesisien. Banyu apne shementa bakni jaseng jong kabalang hakani ka klepmat. Dia sesisien nakabantai Reverend Lendan Siem ibling pastor in charge kabalang ka jong pi hagde balong ru kunum ujonga
ipi ki Tuan Besan Baro Jong Kabalang peringkat ipi ki dekat komiti Balang ipi ki longkpa ki longkme ki sala hebet ki bait ngashim ne kabu sa chisen pat mana khuble ipi hakane kan opai sui hakarteng bertiang tam kakarteng kapa don bortam ka jong nong penim jugi u Jesus Christ tegini point ni ka banta ngini yo so ka ketien ka jong ublei tong yem han ka juk ka pamenta ka juk ka ba ngi kwa bat ngi thrang ban yu i ya kita ki role model haka jung em ka jongi ngi wat shani bat shate ya kita ki nuksa ki babha haka bangi kwa ban pertu bot ban yo men sem yiki haka jung em ka jongi ka ba kenja kristan ka ba man lakasungi hade ka long pat ka ba sngosi laringi pet shane bat shate kalong ba e ban yu i kita ki kristan ki ba shisha ban pet ka jum ka jongki ka lifestyle ka jongki bar kalong ka ba e bangin perthu bot yeki tukum hakane ka pateng ka pamanta ngi jue kali shando ngin pet yano ngin yoi ya kita ki nuksa ki ba bha haka jum ka jongi ki ban long kita ki role model ka ba shisha haka jing ka jongi dileman ka khubor hakane kano phai sungi ma khot yangi mngini aphai shikani arja stem ke ba la letno shakani ka balang ka ba ningkong ma khot yangi ne pet yakini ki first generation Christians ke Kristan ke ba ningkong bela emat ka spa stem ka ba ningkong hakapor jongki apostle de la khot ini Kristan ke beningkong ai kerteng ki Kristan ha Antioch kat kum ka kam juga apostle lenong ka khat we ka khot ka bar phun riu de la khot ikini ki banget utra Jesu kum ki Kristan magi lalong kita compare hakan ka pateng ka jongki ki long da shisha kita riu krau jong ka jinget ki nangbut ki ba shisha ka jong utrai Jesu war hapdeng ketuk persecution kajing sapen stamben jong ke banget ke liaina scam haka jinget hadu ka bekut jong jim ka jongki bagale yap kum kita ke mata na banta utrai Jesus Christ di habe de Kristan ka beningkong ngakwa ini apai sini ka kam jongki apostle an shimna ne ka lenong ka baar ka dakhat ka ba safu ar do safu nyo kumjo na kalanong kabasau kada khat kaba lai puar kada khat kaba lai pusau pat kumjo ru kaba lai pusan hakabangan sepuli shibet anda ngalayat hakini ki mat kiba ngan sakren tiole sel da pidan ki bible ki kiti ki jongpi phila bani plet lang ngin se pet lang ayu ba ngin sham ani kitin ka em ka shisha ka jong ublei Dina kini ki benta ke bangla kado mantan ngakwang ini pe kini ki lightly kimat kini ki lightly ki bangide banle ban pertu bot kini Kristan ki ba ningkong tengkwan pe kini ki lightly ki alphabet D kini ki 3 Ds lightly kini ki D ya banglaban ong kilong kum kita ki lai dimension kalenter ke pengkiang ba ke penyang jong ka Kristan ka jongi ka pangide ban le bat ban perthu bot bakini lightly ki di yole singla ban ong ki de kini ki banta ki ba krau ha ka ba kini Kristan ka beningkong ki la le ha ka por ka jongki to ka banta ka beningkong uneu di u beningkong alphabet D u beningkong D for devotion kajing minat devotion kajing minat yang ngala shim nani kalenong ka baar kada khar ba sof ar ba sof lai ka ba ongkum ni
bar ke yai ne scam haka jing hikai jong ki apostle bat haka jing ya slok bat haka ba kedia kepu bat haka jing duai de dika jing syap tiang kala jah haki mensiam barok bat bon ki jing pela bat ki dak khla lale daki apostle tiring ba ni kamat ka peningkong habe de ba ka devotion ka jing minat kani kamat ka keren syapang kata ka jing minat ka basisha ban penle jing mut haka taki ai ke belong ki kam ni jing sakri yau ble aba kon thup ru ya ka por ba ke resources ke jongi ka bau ble ola ai hangi tiling ba ni ke khat ke bangla puli ka ne ka por syapang ni kristan ka benengkong dik ai ka ba ke le ka long ba ke le devote kila minat kata ki ai ki bekerja mensiam kila long kita ke IT med ban mensiam haka jinget how try Jesus Christ haka jing mani ke jongki yau bat haka ta ka jingya slok ru para magi tila ngi pe ni ke dokhat ngi ui bagi kristan ke baningkong ko mangala puli ni ke dokhat ka ba sofuar kila yai ne scam haka jihikai jongki apostle kiliyai ne haka jihikai jongki apostle di kini apostle kidai kini ki beliui ya ka jimi ipat ka jong utrai Jesus Christ ka bakantup ya ki senran bar gitu ki weiru ki bladon haka to kopor bahdian kelamat marmet yo utrai Jesus Christ kilelap sha ki weipat baka bible ki yatho in kristan ka beningkong kelio sngo ke gospel ling baki apostle madem kelio sngo syapang tra jisu kilanget kila shania ha kajihikai jongki apostle tilarangi penyan ka balang ka beningkong kimpat don ya takalat ka kabuk siar kumangi ngidon mentah kimpat don ya ka bible haga keti ka jongki kajing besar kajong ki kalong na kajing hikai jongki apostle makalong sutanat hang ning yui bani kristan ke baningkong kumbal ong gani ketin ka jong ble kila yai ne scam kila bat scam kita kajing hikai hagi bagila long kita kristan ke bas scam hakata ka ketin ka jong uble dalam ta jong aba jong pi ka pateng ka jongi ka pamenta ngimyo sngosu ka sur ka jongki apostle kiban hikai ya ka ketien ka jong ble hanga bat happy ringa ngo pa ble mengidan kanika bible kabalang ka ketien ka jong ble ka bangide ban pule bat ban ko ngo ya kini ki jingtho ki jongka tika jengkali ka long yanga bat yafi kom ki khun jongka balang kom ki para bangai hatu ngijuya pulen em ya ka bible man la ka sri hatu ngijuya ine na em ha ka ketien ka jong uble namar ngi em ha ni ka juk jong ka jing bon kam ngi ya be ski kam ki jam ki jing pule ki jongi bad bon bon sen pat ngim yai ne ha ka ketien ka jong uble tikane ka long ka jing shisha lari ngimtep ika ketien ka jong uble lari kiwan kini jihikai ki babakla na kini ki bangiong kita kisuri kups ni lang berat ki badan keleng saudong jongi lari ki hikai rete jihikai ki babakla ngi hap no syakata ka jing bakla lingba kita jihikai ki jongki bakadau ka bakhmat kalong bangimtep ika ketien ka jong uble tinga khadingi yakane ka por kom ki khon jong ka balang tungin yai minat ban puli bat ban tipru ya ketien ka jong oble ka ban long ka jing pasan ta jim ka jungi man la ka sungi kham tamru minglam lat nak te jihikai ki ba bakla jong ni ka juk ka jongi ka ba menta tesoi ka bantah ni i ba ki kristan ki baningkong ko mangala puli na ketien ka jong oble kiladan ya kata ka jing ya selok para bangit
Kila dong kata jeslok para bangit. Kila long si para hautrai. Kila dan lang, kila lek lang. Bagi kila ay manusia iwe ya iwe. Hendak kapating kajengi pak mantang MGI bakan dan kata jeslok kaba shisha. Wadah kabalang nang iba ngiak kedokti kumki para bangit. Iwe ya iwe pat. Ngedan kata kajing Yeshua, ngedan kata kajing bonot, ngedan kata kajing ye isi. Nge yoi tang kita ki kijing dona jong ki wei pat. Dekat cakap baginya slok ni aiman sim iwe kom ki kon jong kabalang. Ngilang pan kita ki ding pengkiang iwe ya iwe. Di laong hang ni ki Kristan ki baningkong. Ki lelong lang hawe. Ki le slok le aiman sim iwe ya iwe pat. Tengah khot ingi kom ki khun jong kabalang hakani kano phai sungi. Tongi pertu bot ini Kristan ki baningkong. Ki beli slok para maki halaka sungi. Maka tak je slok ke ba ki le slok iwe ya iwe. Kalau long ke aiman sim ke ba krau makin kam klan chu chu. Ka jinget ke jong ki hau try Jesus Christ. Desane ke ke bentang ni Kristan ke baningkong ke malaong kena ke khot ke ba sopuar. Kiliai ne scam ru ha ka jing duai. Kiliai ne scam ha ka jing duai. Di ka jing duai ka de u thiet snam jong ka jing Kristan ka jogi. U de ro ta u backbone jong ka jing im. U de ta butlum ba krasan ka jing im ka jongi ka bakan ja Kristan man lakasungi. Di ladang imlong ki baklan ha ka jing duai. Ngilong Kristan ki batlot bor namarba nginamyo ya kata kabor na ublay klem ka jing duai tilar ngipet ki gospels utra Jisu pada apa jing bon kam ki jong u man lakas ngi man lakas step uju ina kesandan ke jong u badu julai benge slok badu try jong u kapa jong u bahab neng badai leng ba ka jing duai tra Jisu Uliho iko bor kaba halaka sugi. Dikini Kristan ke beningkong ringkal bagi apostol. Kile duai klemput. Baling baka jing duai ke jongki kaba halaka sugi. Kile yo ita ka bor ban yalap ya ka gospel. Ban long sakhi sha ki veipat. Dika jingkali yang barifi. Hatu ngijue pelut por em haka jing duai malaka sugi. Tang menginia duai shimet. Reka jengklir kalong hatung ji duai nam shiying shisam man lagasui. Di Kristan ke beningkong ke kila plut por haka jeng duai ke man lagasui. Maka jengkli kalong yang abadi pipat hatu ngiji duai nam man lagasui. Tiladang iko amalong ke Kristan ke badan haka jeng jauh ngihaban kan mau badai tang nakabor jong ke jeng duai kabalan pelong ingi komta. Padhang ning yui ba Kristan ke beningkong. Kila yo ban matru ya kata kajing phala. Bar kita kidak kiba khla. Mangiong kita ki miracles. Dilan ngi puri kam jong apostol. Hagir gelenong barong la ban yui. Baki kamba kila ja haki Kristan ke beningkong. Kita ki balamar ki jing sate syak khom ke bor jong ka jing dum kila yo ka jing pelat da ka bor ka jong uble ki dandro ki bapang ki basitam ha kata ka jing wat ka jong ki ya uble la pen khia ki na ka jing pang jing stom ka jong ki nama kila long kita ki baklan ha ka jing yet how try Jesus Christ tena manta jongi bane ka pateng ka jongi ka bamanta ka jengkali hatu ngiji ina yakini kidak kiba phla hakani ka por ka jongi ka pamenta bo seven kran phangani kamba kilong tangkom kituki khana poriskam naman ngem ju khami isu bekenja hakani ka pateng ka jongi ka pamenta barki kamba kimja shu namarba ngimdan kata ka jinget ka basisha how try Jesus Christ kan ka jinget ka jongi kalong ka patang na shabar Di takada habangi duai sya ublay jubab namar ka jing duai ka jogi
kapat day kata ka jing duai da ka jinget ka ba shisha ti habangi pe ina kamat ka beningkong ka jingkeli ka long yanga badepi kai ka bangi devote man lakasngi kai ka ba ngiai minat man lakasngi bar kai ka ba ngi tre shitam man lakasngi ti utraji su ong kumni ong lada fitre shitam la piwat la pibam yang ki kpu ki ba na kaprathe kalaban ai yepi pen sayap no andai lada piwat pat ya tau kpu jong ka jingem penam than penam siang shu lanu ru ilaman shan gospel you honest klenong ka ba handria to bling rap ing leman kamat ka baningkong mangin wat yau ble in pulut por ngin trishitom tang taki kam nakabenta ublay bat kham tam rungin ya pulut por kom ki banget tang hakita ki eke ki ba kenja mensim to kabenta ka baar uniu di ubaar d for dedication ka jing IT lot ban shakri yau blay naknikal nong ka baar kada khot ka ba saupun riu bat saupun nyo ka ba ongkom ni halaka sngiru kira yaine scam hakawe ka jingmot haka temple bat haba kira kedia kpu haka yeng kili abam da ka jingkemen berka jing sobet ka donut kida yaro yoble bat kida shem ka jing sobha na kibriu baro tradu lanang penyeso halakasngi ya kita kiba la ladiem ti hangni nam tang kristan ka beningkong i ya kata ka dedication ka basisha ka jongki ka jing ati lot ka jongki ban penkerpang ya ladi nakabanta ublay baning i hangni lingbang ni gedekhat ka ba ngalapuli kini kristan ka beningkong kila iti lot bat mensim nakabanta kita ki ba kenja mensim tinan ni dekat ka basa preu laong hangni bakin kristan ka beningkong kila yaine scam hakawe ka jingmut ha ka temple kin kristan ka beningkong kila lej man kasgi sha ka temple ban shakri bat ban mane yauble tinan ka por ka jongki impat dan kum kane yang mane kapamangi ngila ban yamane kumne hakane karukom ngimde ban klet ru ba kapor kristan ke baningkong kajing penstam ben ke kristan ke persecution ke jurba rewat hapdeng kita jing khanglat ki pengkiang ki babon kila lej ban mi pan ba sabar ban mane yoblei halakasri nam ta jungi hangni ngidang kata jing la lot ban shakri yau blay handai pa kata jing la lot kapanlaw ngi pat mangilong kita ki bejai tu ban kiu sakayeng ka jong blay khamtam yangi kum ki balang hasor hakajeseng sngi poya kayeng mane kathli bat war kasngi sandiru ki jakasyong kim daplot ringi pa ki jeseng ki bakarpang ki jeseng hakipor sacrament kayeng mane kadap ta ka jingwan jongki para banget ngi hosnam arajar hanriu menba kalawan katuka revival kalalong sha ka jingkemen maka jingkermen jong ka balang ki balang kidap riu man lakasgi handrai pat suki ke kilalong ki ba lanang peja bareng iman ta babon naki para banget jogi kilong kita kibla syakan oi hak kita ki jongkane ka berthei tilangi pait manta shtikiwe kiri hakane ka berthei borokowe kum syari China kum syari Iran kibolong kita kiri hakaba kin kibor sarkar ki khanglat ki kristan makin mane yoblei latlut
Hari kalong pat kaba phala baling ba kini kinong wat kinong tip kinong wat benya ki balik research ki ong ba kini ki Kristan ki badan po Iran po China ba sini ki wei kirvi jangkane ka parthai ka revival ka ja mana ka sungi ha ka jing sakri ki jongki mangilawan ong da ka ba shisha ba kini Kristan ki ba shisha ki dei kita ki bijai ne hakata ka jing e ka jongki de nga khot ingi kum ki khun jong ka balang kat baule na ai ngi ka jing la loi pengin sakri jau ble tungin shem ya kane ka kabu pen yai ne scam halaka sngi pengin sakri jau ble ta ka sngi sandi andre ka jim ka jingi ro ka man la ka sngi shik jing puli ka jong ki kam ka jam ka jing sano shidoro pengin em sngi banwat ban le ya kamon ka bu khoj ka jong uble Deng i hang ni bagi Kristan ke Baningkong. Kembang ni dekat ke ba Saufun Rio. Kilong ru kita ke badap da ka jing kemen ha ka jim ka jongki. Kembang hang ni ke dia ro yo ble. Da kata ka jing kemen bad da kata ka jing song bet ka donut. Kila sakri yo ble da ka jing kemen bad kata ka jing song bet ka donut. Dia lerengnya nujor bat ngipat han ka pateng ka jongi ki babon nangi kam ki khun jong ka balang ngimlong kita ki badap jing kemen ngimlong kita ki babet ha ka donut bon sngi man ka por nya pelut por tang ban ai kita ki complain jong ka jing em ni kran tang kita ki ke balang negative wala da ble la kor khui ngi hado kat ni ngi juklat no te jikur khu ki jong ble ji em ki jongi bat ngi ngim ju shem ya ta kabu pat mangin yaro yo ble da kata ka jing kemen ba ka jing song bet ka donut ban ngi risu hang ni man Kristan ke Baningkong man kilong kita ki biat bet ya renti kilamat ru ya kata ka jing soba na ki brio baro Kumang ni dekat kaba sapunyo kita shem kajing sobha naki brio baro. De kajing sobha ni ka keren chapang kata ka favor. Kila yo kata ka favor naki brio baro. Nama kim shim long kita ki badan kata kajing thobria. Kila long kita ki balong blameless akhmat jong kiwe. Bagi ni kiwe bagi badan ha ko por ki bampat long Kristan. Bagi pa jeni Kristan ki Baningkong kila yo mensiam magile I bagi long ki brio ki ba yang scam ha ka jinget bar ki bamle ke ta ki ki kam ki ba ki vai pat ki bamnget ki jule ha ka por ka jongki delang ipaj manta kan ka pateng ka jongi ki babon na ki khun Kristan ki long pan ban kum kata ka nuksa ka babaha bar ka basnio ban ngi ju I kaleng saudara nang ipaj bawa ladang im hakane kejala kepakenja Kristan kibabun ke majority ke deki khun Kristan handrai pan ngi baki dan baki tak jing thobria hakaj im kajongki kabangim la ban perthu bot manamar katang im ne kajuk ka e bhai ngi manyalap ya gospel shakiwai pat marki ki ke yang kayat kajongi ki ikam ki jongi baki mlong kita ba seiso katkum ka khtien ka jong uble ting hang ne lembana de khat ka ba so punyo kini Kristan ki Baningkong ki lalong ru kita ki sakhi ki ba shisha jong utrai Jesus Christ kumalong hang ni baru utrai ru ulanang penyeso yaki halakasngi ya kita ki ba lalaj em ka ba kren shapang kata ka revival ka balaja hakaba kini Kristan ke Baningkong kat shaba maki kilet kilalong katak sakhi kaba shisha kajong utrai Jesus Christ hakani ka balang ke Baningkong shim dankam manthong missionary shim la dankam manbo kita ketin ya ta kiting hong jing pensawa panyalap ya gospel kini Kristan ke Baningkong kilalong kita kisakhi ke bashisha kilale kata ka personal evangelism manakasngi
kat sebab maki kilet dak jim ka jongki dak kitien ke jongki kile thu phang taw jisu ba maki kile sham marmet bale thu ba han ka balang ka baningkong la penyeso dak bon spa dak bon hajar shan ka balang ka baningkong namar bagini Kristen ka baningkong kilalong kum kita ki nang yalap hagini ki jaka ki jongki tenga khot ingir kum ki khon jong ka balang hakane ka klepmat ba mangirung in pertu bot igini Kristen ke baningkong mangin ken mau ba namar bangilalong Kristen nyam long shu kita ki ba lut nila sate eta ki eke ki ba kenja Kristen baru boleh khot ingi mangin le shaki school ki college English office jaga tre ke jongi ringile lo sayau shahat mangin lang kata ka jingshai ka nuksa ka babha ya ki weipat bat mangin duai ya boleh ba man lagasngi boleh panan kambingi mangin lang kita ki nongkring ki weipat shaki hima ka jong uble to ini kali ya lade hakane ka klepmat leman ka mat ka baar dak ei ka bangi dedicate ya lade man lagasngi ayu ngila IT lot man lagasngi bat ayu nya pulut por man lagasngi mangi em hanaga juk jong ka jing bonkam kanaga juk hakabangi syam sibon kini ki distractions jong kani kaparthai ngiem hanaga kaparthai ka balong materialistic ngiem hanaga juk jong ka jing spa kini ki tiar kitar ke jongi ki gadgets ke jongi ka mobile phone ka jongi internet ka bangi panan kam bon moseng ka pen berengya ngi maka pen yo thiar ngi ta ki eke ki bakanja berthai man ngi jong bangim don por man shakri ya uble ngim don por man watru ya uble jim ki jongi te nga chu prakhat komne ha be de marunu uble jongi lada uble jongi u yo thia no lada uble uklat no yangi ayu anja yangi ading aingo pa uble langi pule ka sang ka shispa arfwe ngilaban shem hang to shphang nu uble jongi uble ubamju yo thia uble ubri sumaringi man lagasngi madu uble ubayalam madu bukurku ru yangi ten namar bang idan komune uble boem ubashisha bodan bor according ngin phai shu halagasngi in dedicate ala jonga jingem nakabanta jong une uble barang sakrir ngin wadi kaman ga jong u kaba halagasngi to kamat kabalai bat kaba khaddo une di uba khaddo d for desire kabumut kata ka jingkwa lane kata ka jingtrang nakabanta uble nakani kalanong kabaar kada khot ka sapusaw bat sapusan kumjo nakalanong kabasaw kada khot ka balai puar ka balai pusaw bat ka balai pusan ki bo ongkum ni de baro ki balanget ki le long lang haju bade ke baro ki la ya le lang bat ki le dia no ya la ki bri bat ya laki yeng ya laki mar bakil ya sam haki habaro kat haki ba don kam tiu pait ba jong kita ki banget ulalong da kawai ka donot bat kawai ka mensim berwe ro long shu ba ka long ka jong uhi ke ru na kita ki ba udon andre ke baro ki long ki ba ya dailang namba umdon uweru uba kurdu hapdeng jongki nabakat kaba lalong kitrai bri lani ki yeng kili dieno bat ki laiwan lam laki dor jong kita ki eke baladi bakila bo aki kejat ki apostle bala sam yaki hawei pawei katba uno ru u don kam te kane ka benta ka balai hang ni yui bagi ni Kristen ki baningkong kiladon kata ka desire kata ka jingkwa bat ka jingtrang
ban yarap ya kiwe ke baki kendo ke syam man lakasngi khamtam nakabanta ke baduk bat ki ba kerdu ti hangning i ya ke ka Kristan ke baningkong ke lele ke le wan lang ke le long lang ka we mon khat ka ba sapusau ba sapusan jang ne lanong ka ba ar ke le long lang haju ke le lang ki kam ke jongki ki ba halakasngi bari te jing don jim ke jongki ka spa ka pho ka yeng ka sam ka bri ka jongki ke le de no ke le sam ha ke ki vai pat ki badan kata ka jing dok bat ka jing kerdo bani i ba ke le long ha kata ka we ka mensim ban syakri yauble bari ke ka ba ki don kele sam lang kat hakita ki wai pat ki ba don kam ka jingrap ka jongki tingin ni kapor ka jongi Kristan ke baningkong ladangi pet hakini ke bentang ila banyu i mamsim ladan kita ke beduk bat ki ba riuspa kele long lang haju kumba ya long lang baro nama kini ki ba kham riuspa kile dia na kita jing don jim ke jongki nama ki kwa menyerapat ya kita ki beduk hakapor ke jongki makini ki ba duk hakapor ke jongki kile yo benta na kita ki wepat ki ba kham riuspa na kita ke jing don jim ki jongki ding i ba kan ka por jong ni ka balang ka bandingkong simla ban penyeper ubaduk bat ubariuspa namar kila ya long lang kamdan kata kajing penyeper hak imlang bat kasalang kumalong han kapateng kajonga bat kajongpi dengan malong do mene ngi im han kapateng jong kajing riuspa ublay la kerkhui ngi hado katne ade bu masing kelat no pat ya kita kejengkur ku kejong ublay hakat cakang yang benan kam kita kejengkur ku kejong ublay nama tak kiwai pat ngilang penban kita kiba perkat tang yeladi ngilang kita kiba khamnap kiba bukher ngilang kiba khwan mentoy tang yeladi hakat cakang begini yarap ya kiwai ngilang penban kita inong shem kabu yaka omsap jong kiwai kita kejim kejongi yale semu musik long da khongpong ladang yenu jar bat kini Kristan kiba ningkong dilangi pe yang society ka jongiru mentah ngidan kata ka jing ya pher ka babun sertap wala ngidan shibun Kristan yang kejala ka jongi emlang ka salang andre ngidan pat kata ka jing sko ya pher nama kamdan kata ka jing yarap ka jing ai mensim iwe ya iwe pat hari kalong setelah dengan peng Kristan ke baningkong pat kilalong kiba pera dok kata-kata kilalong kita kiba sebun mensim katkum kajikai watra Jesu ulaikai yeki makalong ka khamsuk ban ai ban yak bashim matkom ta namar baki iet yo tra Jesu namaki iet para banget kisutenan ban ai syakataki eke nakabenta menyerap yaki wepat tinggi mana kejuk kejongi ke pemerintah walau ngilong kita kebela riuspa katkum kejukurku kejong obleh hari bumusen pat ngimlong kita beslun ban ai syakakam kejong obleh menyerap yakakam mission berkum juru ban yarap nak benta kita ki social work nak benta kimlang bat kasalang ngibran shibun Kristan kejuk ke pemerintah kibalong kita kiba bamsap hakikam kejam ki jongki hau ki perkhat tang yelade kumno makinang riuspa yelade bari ki yang kesam ka jongki ada ki kelat no makspa ka phau ka jongki kalong tang shipor anda ki kot no ka jongki nakani ka slapar the kemla ban dra watang shinaya sukaro syakata ka balong syaki bam jukut de ngakhadingi kam ki khon jong ka balang akane ka khlepmat
mangin pertho bo ni Kristan ke baningkong bar mangin dan kata mensim ka jeng sngolem iwei pat namarkom ka judgment riu ka jongi ngia sngolem tang haget kipor jong ka jing yap riu ngi ba anda don ba yap riu hasnang bar hathau apa yang kejumungkam ke jongi ngia pelat por ban jengok ya kita ki bhang basem jong kini ki bala khlat no ban ngi ba jeng sngolem ka jongi ka long tangkum hakita kipor bangim jole ba jeng sngolem ka ba shisha hakata rukom ka badai tong ini kan ma bang potra Jesu khodingi bang sngolem para bangai halaka sungi baling bag jenon jing em ke jongi kisap ke talen ke jongi yin yai sam shiki waipat bangila manlong ke jigar khu ke ba shisha nak banta ki waipat ibran kam ya ka jingrap ka jongi tinga donu ne ubai parlok uba ngaju yang yat man la kasungi hakikam ke jonga ke man la kapor baru ne parlok jonga ude betre ka kam ka jonguhi man la kasungi uju phone yang uju message nga baru ong bo kwa pan sakri jauble baru jupan pau yang man kapor bomdan ya kasap ban yalap umdan ni kasap ban shimanta hakikam jong kabalang berjupan pau yang apat bau kwa menyerap kita ke bedok ki bapang pat ke basitam ti ujuk khat yang mengin visit ki bapang ke basitam i bedok ke kurdo berju sutanat panle ya kata kikam mission ke jongu hakabari berju ong yang sobha wana mi thu ni kam ke jonga kwa banle ni kam ke jonga hakabari bat uang mengakwa banjarap tikiwai pat dan kasap ka jonga kat bau ble ulai hanga dengan khat ingiro hakane ka klemat kum ki khon jonga balang mengindan ya kata ka jingthrang kata ka desire ka basisha menginjarap ikiwai pat badan kam ya ka jingrap ka jongi yele se tang ka jingai ka jongi hendring ngelaru manai mensiem yeki pandua yeki meneslok batki barbani danlang batki hakita ke jing joka jim ka jongki kumba kin Kristan ke beningkong kilale mangi man Kristan ke beningkong kilale sisa ya kata ka practical Christianity kila kila yat kat kum ke jikai basisa ke jong utrai Jesus Christ dele man kamat ka balai ka khaddo ka khat bangin keli yelade kai ke desire ka jongi ka man la ka sungi kai ka jing kwa ka jing thang ka jongi ka bangi kwa ban le hakane kasla parthe hato kata ka jing thang ka jongi ka dein em na ka ban taman penyar yak hima jong uble khadingi mengilong kita badan kita khmat ke bakanja mensim mengilaban i hangno pakadan kata ka jingrap ka jinan kam banjarap yaki vepat banjarap ila ka jong ki para marjan ki paradok perasnam ki jongi te hakaban penkut te kom tu ngiliaban pet panya pusan ayu Kristen ke beningkong kilale hakane ka first century church ka first century Christianity ngilayat mantala hajar tli kisnem ngilapoi mantala senek spas nem ka ba arpue ladang yanu jor ka balang ka beningkong ka balang ka pamanta kaladang shibun kita kijing ya per ka balang ka beningkong ka balang ka beduk ada di ka balang ka ruspa ke bakanja mensim jemigim ke balang dan ke juk spas nem ka pamanta ka arpue dan pertu boni Kristan ke beningkong mengi mentang yi ba ke ubleu la kurku adukat ni nyedan ya ka balang nyedan ki parabanget nyedan ya kata ka jingdan lang ha ka balang berbole khot ingi ba ngindan ya kata ka jingi pau kata ka vision kumno menginyarap ya ke wipat ublei la kor khuingi dekiniki resources jen ka juk ka jungi ka pamanta ngidan ka juk jong ka jing start ka juk science ka technology
bangila banyarap hakanono kurukom ru lada ngidansha kata kajing angno banyarap ya kiwei pat balang ngidwa shisha yo beleon ayangi kajing start ka shisha ngin la pat pan perthu bot kumbakini kristan ke benengkong ki lale do boleh khodingi mengilong kata kajing kala ka change hakani ka perthai ka bakanriang ka mutlak wala da ka de kata ka perthai ka dum ka perthai ka midon jingkermen boleh khading ngilej ka perthai ngilong kita ki sakhi baginu ksa ka besisha ki jong utrai Jesus Christ una waiting missionary ki bakrao jakat kospas nem ka balalet na William Carey missionary village po Calcutta bangkum ni attempt great things for God expect greater things from him attempt great things expect greater things from God persang kita ki bakrao nakabanta oble yo diang pat kita ki bakham krao na oble to ni raping naman khubor ka balingkot hakani kanok phaisri kumni habangi pet chapang kini kristan ke baningkong tungni pertho bode ki kat bala patungni mi saka perthai skamlang kasalang mengilaman long bak ka jikar khu ka bakrao namanta kini ki wai pat berenkam ya ka jerap ka jongi to namanta ka buram ka jongoble amen tungila push ka buajan ka jeseng hakani kano phais ngi yang ngu ble ulelam radon ringkat bat ngi ben ki banta pengila pendep paninget baleng bain ka jingrai ka jingdawe ko bor na khatien ka jong ble kan dalong sisa ka jikru ka bakran da jim ka jingip kan jam sim lengba ka ne ka no phais ngi tingin panwain ka jeseng na ngi sno ka jingrai ka ba shispa sanpuwe shispa sanpuwe hadirin kan ka jingdwai sebab kerpat pat i temsan Dr. O lamarin sa bo ka jingdwai lingkot man supply doing ka jingker khu panwai nongrem ka balang hang ne de Jesus Christ utrai ya parthai bajat kat ne daka on thau thamai nanangan wan man penem banlong ka jong uhi ban palat na ka jingtem uyeng ban yap li barok itu ki dekat ke jarak persispa san puwe nong rim ka balang hang ni dei Jesus Christ utrai ya perthai ba joy kani daga unta temai daneng unwan ban penim bangun ka jong uhi ban pelai naga jing tim uyeng ban yap li senjan ka balang bakut alor kasla bertei namar uben baro kilong gawe kanam jong u kiaro utelola gasnam jingkermen kawe baro kami ibam labun sin kiyo renbeng namar bonjing ya pe
Jerusalem ruki shaleven nong shun sao dong iker en rei riu kot kiaisha la no ki ong kan wai adin kamin bakenja kan pegastep bernai habdeng kitma bun rukom babun kijing yapai ikmi lenti kaburam jiu nom na ki ban lai malang bak rau shi teli lenti shata kawan ondaya kangin yo ding song in yo man man kawe ban real cool haneng obelay ha uwe line real cool na pretaker buram yami ihain balang bagrau shiteli kata kapor kajan jing duwai ru man kasi atrai jisu doang. Doin penuai. Kukpa jongi bahabeneng. Nyai ngu ime ku kenrat eme malong le merkat ban ngido basdang jongan kapor. Haduk ne klip marhaban sami no ne kayeng ke baku ke begentang ke jome. Isnaya blaiban kerku ki benta baro jonga jing syakri ko kenrat bila ban pendap. Kin long ko try kum ki ai ngu thang ki bakyu saja khamet ka khet isnai jome. Beme hi kenrat me sham sobha. Kat kum ka mon blai ke jome. Isnai ru atrai. Ya ka kubor ke melios gau lang mo syakri jome ko kenrat. Kabak hot yang ini kebapan kan ma ini ko try bangin long kita kenong bertobut ko try. Ya kita ke Kristan ke benang kong ko try. Kiba em ko try ban syakri ame oblay ba koj badan bor. Kiba ai tilot yelade ablay. Hame bolong try kli jang kabalang. Mat kiba don ka jingkwa ko try ban pendon brom ya ablay. Man syakri me ko try ki benta baru. Yara bable mangiru ko try. Ngin kendet benreu ablay ngin yo mat ya kejing syam man si ablay. Lang bagna khobor ngin skau thu ko try ngin long kinong berthu but ya me ablay try badan bor baru. Mengin long kum kita ki khun ki chong ma ki Kristan ke benang kong. Kiba mehime shem skau bha ko kenrat. Isnai ko try yelo jong syakria blay. Menang ayu ka met ke basyat ke bakoi. Manayu ko try ke jing shaman sim blay. Kenang menang laban syakri khambhai me ko try ki por baro. Yarap ingi ko kenrat bangin skum nasi pangpor. Ngin mi no na ka ying ke bakoi ke bakentang ke jong me. Ngin mi no na ke jing ya sham bathyang blay. Isai ban gayar bandar kat ban ya blay. Ngin mi de kejing kemen de kejing skong hon na blay. Ngayo ban syakri me ko try lang ba jong kene kapor. Yang kenra jikot kerpa jong skrip dan maaf ki pop.
Nabe genengi pan ngi dem keteng uji sunang penimid. Matara aru kecing ai kebadap yang dapat hayu try nong penimuji Yesus Kristus. Kecing ij ba kebamayan kebapla kebamju kelak kejang beliau kepa pada bamju kot. Kecing yeslok kebatiang kecing macai bor kecing tau temak kejang beliau mensim bakut. Gini kecing kerku kicang sahabat ngikum kikun kicang makurai. Gini kecing kerku lah huai beliau kicang sahabat kibangai saudang kepertai. Kibadem baca kriyo beliau bayam. Mentabas artaba bom jukut ro. Amen.